Namar ka jingpang ida ko ka bajabwa, bat ka bam ilong shu ban penan kam ban shed ban tiu na kaliang urang ba asnong ka demio, ba mar banyang, mardo rapata siya kani ko siya State Food Testing Laboratory Commissionerate of Food Safety Pasture Hills, Shillong. Kat ka jinget hu jang urang ba asnong laong ba katay ko kabalayo priang hagieng kadai ka bajingut, bat ka basma, bat kabala pen artien wat ban penan kamru. Ha ka jinget kan ba urang ba asnong le thu ba kani ka jingja kala pen kandet amar kila dan bon kilong ying ki bayo priang da ko jabo. Taw loong ba hakasnong ki dan lightly ki top ta menta ki haban wad ikten rai no katay ko jabo kapoi hakiying prio. Layat hu ba mardor kila pentep siya gibor jang municipal bat ru kila wan bat lap ba ko ka ba mi nakakor sarkari kalong ka ba khut ka ba day ka jo katap ka ba poi pat siya kaying jongki. Shushu ulet hu ba wat haba ki papet haw nong sina ula pentep yaki makam dan satya kanu ka jingpei ne jinglat ki pipe ki ba poi siya ying jongki. Alor kani kila penpau bagi dap da ka jinglingo ka ba kraw kumno ko ka ba poi hayeng ka long ka ba jingun bat ka ba sma. Kumta kila kentu lam ki bor ba daypen bakin kmi bat yarap lam ban yo da ko ka ba khut bat ka bam dan jing sma. Uni urang ba asnang le thuru ba halor kani ka jingja kila letru ban pen ya kalentiya jong kini ki pipe teter hadu banda poi syakatop Kumtaw la kentujur yaki bor badai pet bakin sim khialam khamkloy namar ko kadai ka benta ka bakong santam ha ka jing embryo ka ba mallang ka sngi. Sempat ni punya. Santap. Itu. Goreng ni. Kita mesti bayar. Jadi, pensik ko ni cuma mati. Nala, kawan upat hanala dia. Lakan ni syuk mentah. Mah. Sayang apa? Kani kadi ko ke bawah na PHE. Hadin ba adap tiyo. Setengah tadi badap tiyo kami kini tanam sabon. Te apa ra di komplain lawan pek na kadang municipal. Pli akor sekrisin ke hot wang. To labiang tingi nak pak cek. Ya kani ko tu plumber pa cek mengi wang kamdan kamdan dikit kamdan Taga balingo kalong ba ka hadin bala adap sat ya katop la bonsin. Menta kadang wan biang kani ko Te kay papelong ba ko PHE bakan long kumni. Kade ga na ko PHE ne nakatop ko jongi ne nang no ngam nang chuon batay. Te sobha seide halor banyarap lam manginyo ko ka bukot halor jong kani. Te gani kadi menta ka singi ka kan trek menta singi to la adan nga record tu ka ngarong aklet trik marbre la ijdi ban sum no kani tamata ka ajeng mamman sie hap sum no sum kublish buan